Kani gade Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Kaseng kinong dia jing dia Hamadan bat harut surong. Kabaran hapo Kshatri jong ke Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association. Rengkat ke jing senran lang daki dekhot jong kaseng thema orang li juki. Henne kasngi ke khandai trek unai tung kelalaj IT yaki jing ajimuan. Hau sembot Menteri Rangba Kejela uba Preston Tensong ubalong ru chairman jong ke high level committee. Halor ke jing temu jong ke sarkar jela ban penkaryano yaki jait ben rew harijan na them yo maulong. Habai karan merkinong pathai khobor ka convener jong ka kanhon thema orang li juki ikong Angela Rangat layatho bakaseng kinong dia madan kala ajimut ya ka sarkar bakan senapan bahano yakini kejaka bajusa kijait ben rew harijan hatem yo maulong bat hadin bala penkarya yaki sakwai pat kejaka. Laong ro bakaseng kinong dia madan bat katur kila IT ru ya kejing ajimut ca komiti bakan senano da ka market complex ke bapaka hakani kejaka kenang banyo ajaka pat yakinong dia jing dia hakirut surok ki baju syong dia menta hasilantar ke surok Shillong Guwahati hadu mat pran ter sadu umsosun dan kata kacing terang menong ba kade ben make a solution ba iru ikubur hi ba ka living conditions itu is not suitable kumhalong ti haban redevelop ya ka area ndai naka liang jong di Hawkers Association ba naka turu ngila ai jingmut kumnu ban develop itu area sakawai ru kani gadi opportunity ke babiang bahawan free some more cantonment land nama finda tip sadien jaka tu ka he ba ka jaka cantonment ti dang ka to ka ni banai ru ngi osmoba ka defense minister ko ong ba jing sha ka don jing tmu nak central government ru ban pet ba there is a freeing of cantonment land across cities in India. Ti hangni ru ngi di ban pet ba ka to cantonment land in yo khnang ba lada haban tha ko residential you mdei tang ya kitu hangtu ndrek residential places for yaki breo ki badon kam housing komiki hawkers ki don't come housing ngila ban le hangtu ndrei da ka ba pandon kam itu ka cantonment land sedien khnang ba kani shani ngila ban penjari ke surong but la ban shna ka hawkers market but hawkers market di ban biang ka go down di ban biang ki crash di ban biang ki toilets but dalai ru ngim de ban yo iba kami ke hotel ne ka shopping mall ka bahe namang itip kitu kamut batang iba ya ki bandon yo jing to ngim kwa bakang wan mi ka Reliance Trend ne ka kitu kum kitu kijat mall namar ba kamdon jing mut ya ki babon ndai kan don ka hawkers market ki babon ki yo jikershan na kaliang ka yo ka kot na ka kam ka jam ti parking lot ru ngim smudot kap namar ba jing sha long le dan hang kwa ban solve kan ka traffic issue la de ban penduna kali kam tam private ka de ban penklani ka public transport but public transport ko mot ka bos dan benta ki bos ki bawan na sabar Shillong ki ba hapo Shillong ki don kam em ka caka ka biang ban park ban kun ki passenger ki kiu ki diar ti ha ko to ka caka ka biang palat ndrei ningkong ni hak nyat ikini ki yeng kam sadin ka cantonment area penyari ke surok I priority yang hawkers market itu buat yang kebas bi kata kijing mod ki banga bangi ai kalian ketua hawkers association